Ngai ku blay pi baro ki ba page bat ngap ya gani ka khubor ka ktinu blay lengba ka YouTube channel jong ka palang. Ka khubor ka bangadon ban wanra shapi ha gani ka por kalong ka ai ka ba piladu blay ula ban penyo pat. Nga pensyono rim ya gani ka khubor na ka gospel ka jong Lukas kat sananong kat khot arpo ar hadu arpo sa. Hakani ka benta jo ka ktinu play. Hakini ki dukhat ngayo I don soundly ki ba kordor palat. Ki ba ukpau la penyo pat ha ukhun. Pat ha gaju ka rukam play ula ban penyo pat ru ha gajing im jong pi. Ngini pet ki ta ki soundly ki ba kordor. Ki ba play ula ban penyo pat ha gajing im ka jong pi. Hakani ka benta ka gospel Lukas kat sananong kat khot arpo ar hadu arpo sau ka bakren chepang ka farshi jong u kun sarong auria ka benta ka banengkong yo I kadai ka jimpan yo pat ya ka hok ka baar kadai ka jimpan yo pat ya ka jingya dei ka balai kadai ka jimpan yo pat ya ka jing syakri ka basau kadai ka jimpan yo pat ya ka jing kemen jo ka jimpan im mentang ini pet ka wei hadin ka wei pat na kini ki sautli ki benta ki bangadon ban keren shapi hagani ka por ini pule paro sautli kini ki khot ini pule kad khot ka ba ar poar henry ukpa ula ong ye ki shakri jong u walam kloy ye ka jankup ka ba kortam watu pen kup ye u ukpa jo kun sorong auria ula wanra hau khun ban pen kup ye u daga jankup ka batmai ka baga bible kong ka jankup ka bakortam kai ka bala penlong yau kpa wan ai pat hau khun ya ka jankup ka batmai ka dei namar ba khun sarong auria habau lamino na ying ya ka jankup ka udon menshwa ula penjot no ya ka kala sma yutung kala jot lapei kadau kalong namar baka babun ka por jamu hagi ski ki bakhadu ba umi na ying kadai ke jingim hasem sniang bat ki sniang dei naga kadau ya kani ka jan onda habau kun lawan pai pat chiying don kam ban wengno ya ka bat ukpa ula ai u de ka jankup ka batmai ka jankup ha ka bible ka kren chapang ka jingim ka jongbriu. Let's say ke jingim ke jompi kapap kalayo jaka ke jingbaman ba ke jingbam hok saitan ba ke perthei ke layo rung ke jingim jompi ba gumta ke jingim kala jot kala rem kala smai tu khmat jo blai ba deina kata kadau pidon kam ban yo pat ye ke jingim ke batmai ke jingim jompi kala kedor ke jingim jompi kala long kabarren makmat ublay badai na kata kadau pidon kamban wan sha ublay ban yo pat ye gijingim ka batmai ka bible ka ong ba ukpa wong hal ki shekri to pen kup haune ukhon ye gajan kup ka bakortam ka babot ka barem dortam ka bakor dortam ba ka bible ka yuthu ba ka jankup ka kren shapang ka hok ka jong play Hakashti ka jong pol ka baar che ginong korin kalanong ka basan ka khot ka baar puway ka yuthu ka ong ba ka hok ublay ka wan na Jesus Christ hangi da ka jinget ka banginget hau Jesus Christ ngilalong ki ba jot ki barem ba ngilalong ki briu ki bala rem kamat ublay dei na ka daw ngidon kamban wan show Jesus ba da ka bangai bat priang yu Jesus Jesus shimno ay kajimam hok jongi halor jong kading pna ba gumtaw ay ka hok ka jong uhangi ba ka ta ka hok ka bangiyo na u ka de ka gift ka bangiong ka gift of righteousness ka jing ay ka ba one no blay ka ba dangade ngimla ban pansana kamadu blay de jing le hok jongi ngidon kam ya ka ta ka jing ay so ha jong ka hok ka ba one no blay le ba Jesus Christ baru tahu ba yo ya ka ni ka hok hakmat ublay ula long kumo bo jile pop mano ka position bar ke jingeng jamu hakmat ublay ka long ka babet
habo yo ya kani ka hok na ka daw ka Bible kong ka Jacob ka kortam muk Paula ai ha ukun ka ba kren shaphang ka hok ka bangimla ban thit ka bangimla ban yo da ka jingle bha jongi henry ka de ka wan no play ka bangimla ban siudor bala da klem ka ne ka hok briu la le hok kat bale hok unamla ban long ubaksana khamat joble de na ka daw ha ka ne ka janmit ha ka ne ka por ba pio skau ya ka ni ka jinyala let's say ke jingim jongpi kala long ka barem ka bajad akmat ublay ki jingim jongpi ka pop ka bapilale kala smayu tung akmat ublay ke jingim jongpi kai ka bapidon kamban le kalong wan show jisu balayap halor ka ding phana unai pat happy ya ka hok ublay baga ta ka jingim ka bajad barem ublay tau tmai pat bapin long ki briu ki babet akmat joblay sa jisin pat ka bentang ka baat Bible kaong to buru ka sati ha ka kti ka jogu ka sati ka kren shapang ka jinga day la ka relationship ha ka ski kan tiu kurim ha ba ki arngot ki wan chi ying mani ki judan ka jinga pendeng sati u shenrang ka kantai u shenrang ka ba kren shapang ka jinga day shikurim jongki na du ka ta ka ski but kani ka kren ru ya kata ka sati ka bukpaw la ai ho kun ka kren shapang ka jing penyo pat ya ka jing dei ka pa de kun namar kun sarong auria habola mino na ying upan ya ka baha ka ba umpa dei ban sam ha u henry ula shumi da ka man skobha klem kata ka manjong ka pa ula mi na ying ban ha ka dustur jong ki jiu no kun ubala dawai ka bha jong u ka ba ka por ka pa dei ka ba ka pau dang im ka mun ula khen yap ula khen po yelo jong ka pa kun sarong auria ula mino na ying ula pentekut no da lade ya lade ya ka jinga dei ba ka pa ban ula pet no sha jingai no ka pa ka jinga dei jong ki na du ka ta ka por kun ba ka pa ka la kut no na maru kun ula pentekut ha ka ju ka rukam ka jingim jong ki babun kila pentekut ya ke jingre jong ki nau play dakaba kila pet shajai nau play kim tre shu ban duai kim tre shu ban wan sing ji seng kila yang ba ka perthai kila ngam bar ka perthai kila yasum khti bar ka perthai bat kila pentekut ya kata ke jingre ba im jo ki ba du play da kata ke jingim bar ka jingle ka jong ki Basyau tenat kalong habau khun wan pai pat shau kpa la ai pat ha ui ka sati ka bakren shapang ka jing pen bhapat lani ka jing pen yasno pat lani ka jing pen yo pat ya ka jing dei jongki ukpa ba khun ba nadu ka ta ka ski ka relationship jongki kan long ka bajan kan long ka ba im bat kan long ka ba bet ha ka ni ka por Ese dona prinjong pi gibi osngau ya kani ke jingala. Pila pentekut ya ke jingada ya ke im jong pi ba ublay. Pila pet jingai na utrai. Ngakhat ya pi de ke jisngau e ba pinwan pat sha utrai. Namar lada ke jingim jong pi ke jingai na ublay. Lada ke jingim jong pi ublay umitu shu ya pi. Ka ba shifting kalong Kumbau jisuang hai kita yiski ki bakado shibun kini wan chinga kinong hatungim shimlale ka kamba hatungim shimla perkhia ki bapang henry ngan ong ki khino pi shadin jonga ki bajule bamman ngam ju itu yapi nagada kadaw hagani ka janmit hagani ka por we osgo yakani ka jingala khot yapi bapin wan pat cha utrai penbet ya laga jong ka jingim ai bagi jingre jong pi badu blai ka long ka babet ka ba phila ban wan pat cha utrai sa jisin nginya pule biang ka khot ka ba ar ko ar kong tu buru ya ka sati hakikat jong u bad ya ka juti ya ka sati ki kidat jong u bad ya ka juti ya ka sati kti jong u bad ya ka juti hakikat jong u ka juti ka keren shapang ka
ke jingalap ya ke gospel haka shiti ke jong u apostle Paul syaki nong Ephesus kalau nong benriu khot ke bakhatsan ke ong ke jinglong la kloi ke juti jong ke jingalap ya ke gospel la ai pat ha ukhun ya ke juti hakikiyat ke bakren syapang ke ministry la negajing syakri ke ukhun sorong auri ha bola minot na ying kano ke jingkit khli ke bodan haying ke kam ke bodai banle haying ke jing syakri ke bodai banle ko butrai jong ke ying kala kut no ha bola phet no na ying henry mentang daw la wan pai pat kpa wai pat ha u ya ka jing syakri ka jingkit khli ka bodai bandan ha ka ying kumukhun dan bon ki priu ki bala du no lagi ki bala ino ya ke jingkit khli ha ka bayadai bat kata ka jing syakri ko boleh la ayaki ukpa ka kami ki bat don ke jingkit khli ban snang ban pan bet ban ya lami ki khon kelanti ka badai reki ino ate ke jingkit khli ki la shui ki khon hala ka jong ka man ha ka lanti ka ba ki mon ban ya kim nang shu ban ya lama ka lanti ka badai ki dan bon ki kristan ki balad du no ye ke jing syakri ka ba im ba du blai kim sio bang shu ban duai kim kwa shu ban wan chi ke ji se kim kwa shu ban ai kim dan shu ke ji shirhen ban ai she ka kam jo blai ban ye dan man ta ka kam jo blai kila du no ye kata ke jing syakri ha ka do not ka jong ki ba kim don shu ka mon ke ji shirhen ban syakri yo trai ke ba sngau ta nat ka long bo pa lai pa di ka juti ha khon ka ba kren chapang ke jing ai pat ya ka jing syakri ha khon ko mu try jong ka yin but ha ka ni ka por ro a khad ya pi bi osngau ya ka ni ka khubor da ke jing skau i se don na brain jong pi la pelan ki jing khli ha yin pi la pelan ki jing khli ha ka balang pi la pelan ki jing khli ka ba pi dai ban syakri ban le a khad ya pi su ji sin pat one ban mai one shall try blame I pat happy ke ji shit hem blame I pat happy ke ministry ke ba pila du no pila let's say men chua blame la jupanon kam ye pi play ula I bor ye pi ha ki banta ki ba per pi don ke ji shit hem ban shakri u try and re menta ka ta kam dan shu one shall jisu try u e ye pi wa ban a ye pi ke ji shakri ke ba pin shakri ka ba pidang ring ban men sim ha ka ni ka prthai ke banta ka ba khat do kan khat ka ba ar paulai ba ar pausa ba to walam yo to khun ma si ba la pan sky to pan yap ru tong yin ya bam yin ya lek men ru na ba neu khun jongau ba long ba la yap te la impat ba la long ba la jano te la shimpat ya u kumta ki la sedang ban ya lek men ha ba khun sarong auria wan pai pat chaying ke jing men ka ba krau kala wan pat ha ka ying namari utau bagi khen ba ula ja ula yap henry menta ula wan pai pat baga ta ga ni jing kemen jong ka ying ukpa habala yo pat yo khun dan bun ba ki kristan dan bun ba ki riunget dan bun ba ki briu ki bam dan shu ka jing sup ba ka jing kemen ha ka do not yo ai ka jing sobha prathei yo ai ka spa yo ai ka ba ki kwa ha ka do Henry ke jing kemen bar ke jing suku play kam dan setia ka download ke jongki. O David hadin ba ula lepop. La klim ye ke bet sheba. Bat ula pa penyap yo tengah jongka Uria. Da ka ba ula hukum ye ke ramba spai ba un bakin bu yo Uria ha ka caka ka bejur ke tma khanang ba penyap no yo ba David un yo ya ke bet sheba. Ke Bible ke yutu hadin bala penpau yang kata pop au David ulale kajing suk ha ka dok non jong u kam dan shu kajing kemen kam dan shu bau duai kajing duai ka sam ka basan fai khat ka bakhat ar wong aplay tu ai pat angai kajing kemen jo kajing pat im dan bun ki paralok ki bala du no ya kajing suk pat kajing kemen jo play
Don ai ha ke jing im jong ki ha ke jia lenti ke jing im ka ba kalau jia ke accident ha ke jing im jong ki bat ka pok bat ka perthei ba ka ta kala tu no ye ke jing kmen ba ke jing suk jong ki nau trai yo don na pring jong pi ru ha ke jia lenti jong pi pila ha ba ka pok pila du no ye ke jing kmen ba ke jing suk trai don na pring jong pi le se pila yat sakma na la ke ying ka sem pila sai la ile ki kmi ki pa pila yat ken riang na la ke ying ka sem ke jing re jong pi bat u lok bat ka lok kam don chu kam long chu ka ba kot ka ba khia kam don chu ke jing suk ha ke ying jong pi kam don chu ka ta ke jing kmen na ke ying jong pi play you khot ye pi ha ke ni ke jan me ha ke ni ke por one chu try play la ban ai pat ye ke jing kmen ha ka do not jong pi dei tang la da pi wan ban ka la ka ba ban ai ti la ke jing im chu jisu ban hang ta ke jing kmen kan one ha pi ba ke jing kmen kan one ro ha ke ying ke sem jong pi don way usamla ubala jat ke jing im ubala ya ja la ke jong ka man la ban so si la ban ja bro me ke ying ke sem Henry indah ba one ban ka la ka ba ban deng yu jisu play la change ke jing im jong u ula kala ka ba bat ka jing kala ka ba shisha ka wan ka jing kmen u play ka kraw ka wan ha u ula kala long nong yelap bat ka ying kala dap de ka jing kmen namar ka ta ka kamba ka ba play ula le ha ka jing im jong u ha ka ni ka por a kren chapi ka bi osngau ya ka ni ka jing yelap badan ka jing kermen na ka banta gitu kiba ka jing im jong pi kala lengkrang kala lengkar ka jing kmen u try kam don shu ka jing sok u play kam don shu ka ying ka sem jong pi kam don shu ka jing kmen ka jing sok jisu i je pi ula ban ai pat ye ka jing sok ban ka jing kmen ka bible ka yuthu jisu ong wan piang abar pathai pakia ka jing kit dengan panjam ye pi baru ong ro ka jing sok ai pi ong ko magata ka perthai ka ai mga hapi ka jing sok wat nong kmilen ti ba pinyo ay ka jing sok ka ba shisha na ka perthai ka jing sok ka ba shisha ka wan na utrai but ha ka ni ka por play wa ban kar khu ye pi lara ka jing im jong pi kala jot la rem kala knor kala kenriam play wa ban ai pat pi ka jing im ka ba bet wa ban ai pat ka hok ha pi ba pin long ki ba laksan na kmat u play lara ka jing im jong pi ka jing re jong pi ba utrai kala sniu pila pan sniu ke jing re jong pi ba u play pila pan sniu ke jing re jong pi ha ying hasem par ki paralok lani bar u lok bar ka lok play kwa ban restore ban thau thmai pat ke jing re jong pi ka relationship jong pi la ka long haying la ka long bar u play la ka long bar ki paralok la ka long hakano no gor ka mu play kwa ban restore pat ke jing re jong pi wan jong jisu ese dona prin jong pi angnot pi kwa ban shakri pat yu trai kumba biju shakri menchua iskau ba pidan menta haga jaka ka ba pidan haga jileng a ga jing pisa pim dan jing su try kwa ban peran kami pi ban tau tama ya pi saji sin pat blay ker khu ya pi haga ni ka por blay wi ja pi ngin pat long ga jing dawai la dan manu manu haga ni ka por ki badan kami ga jing dawai pi dan haga ba kum ka ni ga jing im ke jing shem ke jing im jong pi ke ba pidon kam ke jing pan thamai ke jong play pidon kam ke jing suk u try pidon kam ke jing dei ba im ba play se sin pat pidon kam pan ha pat ke jing im jong pi kwa ban shakri pat yo play se sin ngan duai ne ka ban ta jong pi ha ka to ke jaka ka ba pidon to ngan duai play bo ka pan jong ba ha ban ha ka kerteng ke jong jisu ban nasret melong try play ba pan im ba pan thamai melong try play ubala ban pen kalai ke jing im jong priu ngaduai na ka banta gitu ki ba ke jing im jong ki try ki la ha ba ka pa ki la do ke jing comment ba ke jing suk ka jong me try ki la do no ke jing shakri ka ba me ai ba ke jing dei ba im jong ki bat me try ki la do no ba ke jing im jong ki kala jot kala rem banta henry try ngaduai men pen thau tu mai pat ye ki men pen ba pat ye ki men ai pat ke jing comment jong ke jing pen im bat ke jing ker khu jong me kan wan pat ha ke jing im jong ki try play nga kreni ke jing ker khu ye ki nga kreni ke jing khia wat ha ka do ka met jong ki ru aplay ha ker teng jisu adwai nga pan ke ne baro